Hamas kalasya keno don kti hakabat thombor ya uwei ubriu hadu bandayap bat ino ya kamet jong u ha kajingkhang jong kalongying jong u kum kajing maham persya ya kino kajing yaki persya ya kajing sensyar jong ka ha Gaza Strip kane ka kenhun seng le no kalalong kamat jong ki jing yaki patba kabakham nyar persya ya kajing sensyar jong ka ha kathan katba ka thma bat ka Israel kadang ya chakmat ha kabapalat sanpho hajar ngut kinong Palestine kilasya peniap ha kabasdang jong kane katayo layo sngow yaki jing perta persya ka Hamas ha kajing yaki kaba kham he ban penpau persya ya kajing ya snam kabadang yai peteng ude ol rabe ula sya rabor tang khandiat por hadin ba ula ya shim benta ha kate kajing yaki lapen phai biang ya kamet yap jong u kabala kha snam sya ka yingsa kiba haying jong u hadin katu kanisngi Uma sensat uhe puliet ubadon jingya dei bat kafata ka kenhun jong ka Palestine kabala duno ya ka jing sensar halo ka Gaza hadin ka thama basipor bat ka Hamas sa usnam arhajar nyeu ula ya thu lengba kalat pathai kubor da ka baong ude u lasya peniap hakirunal jong ka Hamas ka kapop ka ba ulale ulaya thu ya kijing shisha namar ula kentat ban sngap jar halor kijing le bom hok namar shamla pendem haka Hamas ushat ula ong baka Hamas kala penshitom ben ya utei u samla hadu saw kenta kenti kidur ki pen i ya ki dak jing saw ki bashar ke ki bala penlong ya kamet jong unong sha peniap ban si ban place nam ka Hamas ka penshitom ben ya ki briu ha ka rukom ka bashar ke ong ushat kum ukun ksew kilate na rendang bat paring ya usha ka jingkhang jong ka ying jong u bat kilaya thu ha kiba haying jong u ba kane kade ka jing penshitom ya kito kiba persya ya ka Hamas usam hababs unong kasa uba syong basa hal menta ha London bat ubadei ukerton barim jong ka parliament na ka benta ka eling not ula ya thu leng bakalat pathai kubor da ka ba ong ka sin ka baningkong baka kasa kan saki yakum kini kijing yaki kibahe nadu baka Hamas kala shim da ka bor ya ka strip ha usnam arjar nyeu katba kijing yaki kilajia nadu kini kisnam baladap kentup ya kijing yaki kibahe ha usnam arhajar arpulai bar arjar kat khandai henry laju te lakam no mardor yaki bat kabala pensir ya kibriu ban mi syakilenti surak ki kam thambor yaki nong yaki persya kadei ka kamrunal bat kabomla ban pediang ong uhabebs kane kadei ka kamrunal kaba sirkhe ka badei ban penrem jur kalong kabomla ban pediang ban khanglat ya ka jinglat lut ban yaki bat ban peniap bat ban penshitom ya unong yaki ude ol rabe om baro ki briu ha Gaza kidei ki benta jong ka Hamas bat ki don ya ka hok ban penpau lat lut yala ka jong ki jingmut ka Hamas kala job ya ka jingbun pat ha ka election parliament ha usnam arajan riu hadin ba kinong thabut jong ka Palestine kila kentat ya ka jing sensyar ka bala slam bha jong ka seng fata ka bala yo i da ki babun bala long ka ba tolot palat ban pen urlong ya ki jing thmu jong